Kipat bah basa habaro silanter jangkawa umngi habalat tang supai ka ayom liur kila emma ka jings ir ka jingret mensim namar dei kum hakine gi por ka jingklan ka bat kala er ki jurat na phang la ka long na du ki yeng ki sam hadu ki jaka puta tang hakine ki kindiat snam bontli ki long yeng kila haban petre no shaki wei pat kisnong tang kata katai ka ba kala dap salat ru wat ki school ki jaka mani blai ru kumju kat kum gajing thu daw nomi khmat na kate ka than uba HM sang pleng ulo ang bawat la na kaliang jong sarkar ka jumang man laus nam banyada yak jing tua henrei kampat biang satya namar ka jingdon kam ka david da ki pho bat spa klur halor ka dia ukun tu yak sarkar jala bukan yakun tang ban yo no ka jing kersan pisar na ka sarkar pedeng khnang ba ki yeng ki sam bat ki jakar rap jong ki pat pa kinom sha rong shu hakate ka wa ba pi gani ka wa umni ka bade hapo ka batut na balat sha ka konstitusi jonga kata kade sha kisnong dangar na ta lalpani ter kumto te kade ka wa ka ba punjulor ya ki jakasa jongi brio hak to ka thain per hoi na du na balat ter te pinda lipet pui ba kayo balat marsiteng kala bam ka na kan ka wa umngi pila yu ide ya kawe ka yeng mani ba kala tua bat kataru lara ka kadon se ka we ka yeng mani jong ki hindu kataru lara ka te kamut man usnem ha ka por ba he kani ka wa umngi ka dang bam ya ki jaka hapo snong te menta kini kinong song snong to kidang kenria si kenria bat menta klapoi kapot ba lese kasnong pendan de kini kasnong balat kini kisnong dangar hilal pani baro yo kapoi kapol la sai kin hap kriya snong no sya kawe ke jaka te ya kani ngalara hapo ka dorbar thoan te ngala kren da kabasai ya ka sarkar ba ka de le ai andre na kaleng ka sarkar ki ong ba kila submit ya kata ke proposal ke bahe bah ke badi ban late schedule sha central government so ngo ya kata ya ke jing le stom jong minister in charge water resources tu la jubab apa ka floor of the house ru ong ba kala don ka project ba ngila bu ka ba palat chis pa klor te rei kane ka project ka sakut hadelhi te ka sakut ha ka central water commission nakaliang ka Brahmaputra board control tu kala clear henry ka sakut ka central water commission tinggal kentu ya ka sarkar manakani ka assembly ngau ba nakaliang sarkar ki dia bakin follow up ki dia ban budien ya ka kam Delhi ba ngimde wangin penslem shu ya ka kam bangin de ban yo marmar ya ka sanction kenang ba kano no ka teknologi ka bala ban khanglat ya ka ba porselei bahkan bam ya ke jaka puta jongki pai ba jongi te nginget ka sarkar kan sa pit benia yakni ka kam kan sa le ka bede benle ndrei on a temporary basis man usnem ka sarkar ka sanction pisa malam to hapo lai pholak la ni sa pholak te itu ipisa lai pho sa pholak iba sanction man usnem i serwakai isu lut kai hakani ka wa namar balai ka force jong ka kalong hadu kata taba la phi penyeng da kano ru ha itu i lai pho so pholak amon rat lut itu ki persyang ban le da ki sit kila persyang bakin le embankment da ki sit ngri itu ki sit bar khoi karat ka te nakaliang jonga ngasukan tu tang kani bai ka sarkar kamde bahkan skap jarjar kamde bahkan le suki ne ka kam kediban budien deban pha iki officer se Delhi badiban le budien hangdo ki sakut ki kam ki jam ke ka daw ba ka kani ka kam poi hadu kani ka klipmat re nadu mencem stem ngai so ba kata ka proposal kla don Delhi re mentara palat sistem ke ka daw ba yangi ngimyo ka sanction re dapet yakiwe gi north eastern states kum ka Assam ka basli man usnem kiyo da ki hajar kelur tengka bakin yo bakin penbahaya ki embankment jungki lane ban penbet ya kita ki jaka sli jungki tenga nget ba da ka ni ka sarkar ka kan le ai hakini si banwan